Ka subject ia ka bang kren ka sngi ka long Peit yo alap ba yo ka pyrthei. Peit yo alap ba yo ka pyrthei. Kamot ban kren ia ka subject ka bia day ma pi ki kmi ki pa ba ila jong ki kon ki jong pi. Buon sien ha ki sngi ni I ya ka ni ka wai ba ki kon jong I. Ki kerdo palat ia ka tien ka jong blai. Balai ba ki kerdo ka daw ka long. Ba ki kmi ki pa ki long ki ba kerdo. Kim dan ka ktien tadeng ta ba ki kim dan yala die kum no gin ai ka ktien ke jongki shala ki jongki kon tadeng ta ka ka sngi nga kwa ban pin chlori fi ki kimi ki pa ya ka ba fin puli ba ka ktien ke jong blai ya ka ba fin dan ka ktien ke jong blai bat ya ka fin champang ni ka ktien ke jong blai knang ba pila ban hikai ya ka ta ka ba pila dan ban ai ya ka ta ka ba pila champang sha ki kon ki jongpi ba makiru kin yo pateng ken ya ka ta te ik blij fi kan ik por ya ka ba fila ai ka por ka jong fi ban snap ya kan ik jinkren ha kan ik por ka ba menta ba ngai kan ik jinkren kan long ka jinker khu yang ilang iwi pi wei baro ba ngai kan ai bor yang I ta kan ik por nga kwa ban puli na ka kitab ka Deuteronomy kala nong ka ba nriu kan ik khot ka ba nriu ka ba ongom ni ba to ai begini ki ktien ya ki ba nga hukum ya me kan ik sngi kinyalong ha ka dono jong me. Bat men hiyai hikai yaki halaki kon, te men kren shapang jongki haba me shong halaga ying, bat me yai halaga lenti, bat haba me tiaru, bat haba me kieru, bat men te yaki kum kadak haga kti jong me, bat kin long kum ka jingte shalang mat apdeng ki kmat jong me. Bat men tho yaki hagi shaukat ka jingkang ka ying jong me, hagi kerdop jong me. Utrai ong hang me ong ba batu kran ini kiktien yaki ba nga hukum ya me haga ni kasngi bakin ya long haga donut ka jong me. Tading ta kiktien ka jong blay kahabandan haga donut ka jongi but la nga pulih ka ni ka poru naga sam sis pa katndai kini ka khot ka ba katway ka ongom ni ngalari kop ila ka kiktien jong me halaga donut knang bangan omle pop yami. Ngalari kop ya ka ktien jong me. Tagadi ka ngi haban don ya ka ktien ka jong blay. Ngi haban ri ni ka ktien ka jong blay ka donut ka jongi. Ngi haban tip ya ka man ka jong blay. Ngi haban snoto ka ay ka blay kwa nangi. Bat ya ka bangin la ban im man perso bahaya u. Padeng ta bangin la tip ya ka ktien ka jong blay ngim la ban le pat kum ki bom tip ni ban le mutlop. Habangin la tip ay ba ta ka ktien ka long jingker khu syangi. Bat habak long jingker khu yangi. Kum tapat ngin ai ya kata syagi kon gi jongi baka babel ka ong ya kata haba pipi la don ya kata ka hukum ya kata ka ktien ka jong play po ka donut ka jong pi ka ong ni bat minya hikai ya ki halaki kon ni haba hikai ya kata ka bangi tip ni hikai ya ka ktien ni peni thu igi kon gi jongi shapangu jisu shapangu men sim bakot shapang uai bu try ulong ba ina ka ktien ka jong play ya ka ai ka baka ka hikai baka babel ka ong ni ba men ya hikai halaki kon ti men kren shapang jongki haba me shong hala yeng ya ban kren ni ka ktien ka jong play haba ki shong yeng para me ya iglenti ba ki kon kren ni ka ktien ka jong play para me thiaru kamot aga jing thiaru pi kren ni ka ktien ka jong play ki kon ki jong pi bat hama me keru mat masun keru kren ya ka ktien ka jong blay bat mente ya ki kum ka dak agi kti jong me bat kin long kum ki jingte shalang mat hapdeng ki kmat jong me fi ki Israel ki dale sisai kata ki date haga kti ka jong ki bakum jo kata ka hukum ki da thot mo ki sipong kita ki phylactery mo ki ong ya ba ki da bu sisa haga shalang mat ka jong ki Hendrai kata kamdei tang ka ban Shillong ka bakin jado Hendrai ka ktien ka jong blay ka hapan don sisa ka jingmut ka jongi nga ban ye ken mau ka ktien ka jong blay bangin bu ya ka hang ni po ka jingmut ka jongi bat ya ka ba ka ktien ka jong blay ka don ha ka kti ka jongi ya ka bangi say ya ka ha no no ka por ya ka bangi don kam mal ka ktien ka jong blay ka long ta ka white lam bat ya ka white lam ban mait don kam don ha ka kti tadeng ta ka ktien ka jong blay ka de don ha ka kti ka jongi ya ka bangi la pat ban pendon kami ka kum ka ta ka white lam ban mait
ban pendekut ban bethat ban pom ban tit da kata ka white lam ka bakan jaman sim ka balong ka ktien ka jong blai tading ta ka Bible ka ong ye kata bang ihap ban hikai halagi khon bangin ai halagi khon haga por bangi yat kalenti haga por bangi thia damit haga bangi kemen step bat kumta ngin nang yai ai ya ka ktien ka jong blai bangin hikai ya kata hagi khon gi jongi maka Bible ka kren ni kata mo ranga pulia kani ka por nong khat wei kani khot khat pra ko ongum ni namar kata tubu khop ye kini ki ktien jonga ka donot jong phi bat haga men sim jong phi bat tu te iki kum ka dak aga kti ke jong phi bat kin long kum ka jingdeng shalang mat hapdeng ki khmat jong phi tu fnya hi kai ru de yaki haki khon jong phi daga bakran shapang jong ki haba me shong halayeng ham me ya ikalenti bat hab me thia bat haba me keru baga ktien ka jong blay u blay weapon kan ma umdei tamba nging in dan ka ktien han ringin ai lang ye ka ktien ngin sam lang ye ka ktien shaki khon gi jongi ban yai pen kan ma ki nakapor shakapor ya ka ktien ka jong blay lese pila bandan ka spa ka po ka gm ki jong phi pila bandan ki degree ki baper ki jing nang jing start ki babon henry lada ngim ai ya ka ktien ka jong blay shala jong ki khon ki jongi ka degree ka bangi dan kanam dan jingmot ka spa ka po ka bangi dan kanam dan jingmot kita ki jingnang jing start ki jongi ha kita ki mo ki bangi la ban tip ni ka bangi la ban nang ha ka bagin jado gitaru kinom la ban pen im kinom la ken ban le ye ki khon ki jong fi le se ka la ban min toy ka bagin jado handa kan no min toy ken ha ka bagin jamin sim pale ki khon jongi ki sakma pale ki khon jongi ki ya shika jingim ka bathala ka daw ka long baki mi ki pa imat kim don por sho hagini kisngi ya ka ban sam ya ka ktien ka jong blay bat kam tam ya la dir kim dan bat kum ju ru haba kim dan tekin ai kum no shela ki jong ki khon tading ta bang apule ka ni ka por na ka hebru ka nong ka ba fra ka khat bisi phong ka an pule ka ongum ni na ba ka ni ka long ka ta ka jutang ya ka bangan pelong bat ka ying Israel hadin kita kisngi ong utrai bangan bu iki hukum jonga haki jingmut jongki bat haki donut jongki bangan yo tho yaki bat ngan long ublay jongki bat kin ya long upait lang jonga tading ta kani ka ktien kam de tang ban shudan ban shukan mau lene ban shula lendet yaka hendrei bakan long jingim ru yangi bading ta habang ni ka ktien ka jong blay ka long jingim shisha la tho yaka ha ka donut ka jongi kumbangi puli ru mo na ka Siti ka baar ka jong Paul ski koren gini kan long balai gini kan khot ka balai ter ka ongkum ni ki ba pau shin na ba ki long ki Siti ukris ya ke bala 3 minute dangi ya ke bala tho om da ka sia handrei do men sim u blai ba im om haki malun kniap handrei haki dol kniap ka donut ken tading tang i hapan don ka ktien ka jong blai ya ke bala tho om tang hak ta ki malun kniap handrei ki hapan don ha ka tak dolan kniap ka donut ka jongi ni haban prin ya ka ktien ka jong blai ka donut ka jongi ya bangi laban IT pateng ya kata ban hikai pat ya lagi jong ki khon ki jongi ya ka ktien ka jong blai ladangi miss ya ka ktien ka jong blai ban ash ki khon ki jongi yo ba ka pyrthei ka yo ki jong ki khon padehin ta da ka pyrthei ka yo ki khon ki jong fi kamen toy shu bangin le da ka pat hadin henrei ka Nongkhryiem kadai bi ka ktien ka jong blai tersu ia ka ktien ka jong blai tersat ia ka ktien ka jong blai haga download ki khon ki jong phi badeng ta lada kila temen la sai kinum kan ria no na galenti ka jong trai nga kwa an puli ka ni ka poru na ka proverb ka kren ni ka tamo ka ni ka proverb ka ba arfu ar ka ongom ni ka ktien ka jong blai tu hikai yau khna hagalenti baudei ban lek ti unum kan ria na ka wat haba ulat temen ka Bible ka kren shai ka taong ti kayu khna haglenti baudai ban lek hab hikai mano ban hikai kim dei ki nong hikai haskol kwa ban ong ifi ni ki nong hikai hiyeng mani ublei shum icon shim la icon ya ka balang wa icon ya phi tadeng ta dem ka jingkit kli ke jong phi ki kimi ki kpa ya ka bafin hikai ilagi jong ki khon ki jong phi ho a jiaseng
kila aban ai kat tu kat ni tang kendiat ka por baki ki yo ru baki kun ki jong phi se kala ban long tang shi sin steo henry pi don baki kun ki jong phi man laga sngi tegade kata u blai ai kun ye phi bagade ka kamram ka jong phi kumba kade ka kamram ba fin sai ki hagata ka met ki jong ki da ki jingbam bari kata ki jingdon kam ki ba halaga sngi ka bakin jado kade ka kamram jong phiru ki kimi ki pa ya ka ba fin airu ya ka tien ke jong blai haki kun jong pi ko bang ong pin ru bas dang mane pe yo lap ba yo ka pyrthei ya ki kun ki jong pi tadeng ta na do pi dang samla la fi dang samla menta ka de yo pi ru ban dap da ka tien ke jong blai under fla shongkurim la shai ki kun jong pi kin yo ya ka ta ka ba pi la yo la fi la kala ka bamut ki kun kin kala ka bamut la fi la yo jisu ngai ki kun kin yo jisu bala da fila don ka tin ke jong blai ki kun jong pi da le ru ken nom sakma haba la pen shong nong rem yaki da ka tin ke jong blai na du baki ki dang ret ka bible ka ong kum ne ru na ka proverb ka ba khat lai ka khot ka ba arfu ar ka ong brew bha un i no sa ye ka benta pateng ha ki kun jong u brew bha u brew bahok u brew babet haba udan ye utrai u ai pateng ye ka taru hagi ki kun jong u ba gitar ki yo pateng na gitar ken ki kpa jong ki te ka de ka tang ka ban ong i fi ka ni ka sngi ka ba menta ka de ka kamram jong ki kme ki kpa ya ka bangin sam ya ka tin ka jong blai ban kren bat yai kren ya ka tin ka jong blai na du ba ki dang ret la da long ka bala ali na du badang pun duai ki kun ki jong fi bokti ki kun ki jong fi pen kan tang ki kun ki jong fi na du ka kpo jong ka kmi bukti duai yaki man la kasni na do bala pun yaki kwa banong fi bandala kha duai bat yai duai bukti lor jong ki duai bat yai kren ki katien ke jong blai ye thu lo pa ki khon ki jong fi ru kat kum ka katien ke jong blai badeng tang kwa banong fi ka ni kasni ka bamenta ka e ka ba fi kren ka e ka ba fi ya thu lo pa ka e ka ba fi duai ka e ka ba fi sam ka e ka ba fi tersat ha ka donot ke jong ki kata kanom long leno e anda habaki kilasan anda habaki kilarang ba tadeng tanga snow kani kapor kamdan kam chusneng ban ong bifin tips ngi ngaju ong mai kata ban tips ngi lada kim tip you blay kam mentoy be chu tips ngi tadeng ta lada fidan ki kon ki ba tips ngi pyong ini ki tips ngi ki kon fi pimla ban tip haga noma kapor bau soitan ula ban kni kentet yaki naga kti ge jong fi tadeng ta tang chu tips ngi kambiang ada ki haban tip yo blay ki haban tip ye ni ka tin ke jong blay ki haban don ni ka tin ke jong blay bakom bangala ong ipi menne nga sam chi spa ka khandai ka khot kat we ka ong ngal ri khop ye ka tin ke jong me halaga dok not banganom le pop ya me tagadi kita ka haban don ka tin ke jong blay ha ka download ka jongi banginom le pop yo blay tadi ta ki kon ki jong fi kin long riu blay namar ki don ni ka tin ke jong blay ki don ni ka jing shep ting blay namar ki thu yo blay bau dei ai dei tang ba shutip yo jisu dei tang ban shutip yo henry banda itho si sayu te ka dei kata kuma kren ke ju iska ju dei ma phi ki kimi ki pa ban pen tip ban pen itho ya u jisu shagi kon ki jong fi aba ki kon ki jong fi kin kala ba mut hagi yeng ki jong fi what up hadu da poi si jaseng da poi ki revival meeting ne si jaseng ya lap ai bakin kala haga kti ki jong fi angai tran ker kui fi ni ka por menta kwa ban dwai na ka menta jong fi ki kimi ki pa banga dwai bo blem ai bor fi ba fin long si cha ki kimi ki pa ki bala ban ai ya ka tien ban sam ya ni ka tien ha ki kon ki jong fi wa bun kam than ha ki e ki ni bakin jado hindrei kam tam e ba fin bun kam le ba fin long kita ki brio ki ba sam ya ka tien biet la bat sngi ha ki kon ki jong fi ni dwai ha ni ka por menta try ka por nga aingo eme ko pa nga yo ban kren igini ki khon ki jong me ko try kam da mi ni ki me ki pa ko kan ra try ki badon ka jinkit kli na ka benta ka long yeng ka long sam kam tam e na ka benta ki khon ki ti try ka ni ka long ka ji ka ya blay ba ba ki me ki pa ki long ki brio blay ki ba tip ya ka ktien try ka ni ka ktien
kalong ga jingkar khu tang yaki hin re kalong jingkar khu ro wat gi khon ki kti gi jong ki bahadian habot adwa ya pi finang dap da ktien fin sum tho ga ktien fin log mi shampang ga ktien ka ba ktien hi ka traikam ka pen kala si sai ga jim gi jong fi bat da ga ne ka ba pi don pila ban ai pateng shagi khon gi jong fi adwa bi ki khon jong pi gi log gi bariu blai ki bi shapting blai ki khon jong pi gi pediang ga ktien blai ki khon jong pi gi long si sha ki ta gi khon oh ki ba utrai yo ki ngadu ba ki dang red utrai penon kam gi khon gi jong fi ba ki long gi shakri kan thai gi shakri shin rang gi jong trai gi shakri gi barat ba gi jong trai oh ngada duai ngada ker khui gi ga ktien ka pi ai ba ki ai pi sam ba ki kan rung ba sika donot ke jong ki kan rung sika jing but chin per khat ke jong ki kan da kalalong kata ka Nongkhryiem mi ka jim ke jong ki ka bahala ke sngina do ba ki dang red anda la temen ruk kinom pai no naga ktien ke jong me kadwai nga ker khu ko try ni mi gi pa man ai ki ga jing start ke jing shampang ke bor ke jing persla bagi nang la ban shim ya kan ni ke jing ket kli ya ka bakin sam ya ka ktien ban kren ya ka ktien ban kren shampang u jisu ya lagi jong ki khon ki kti na do bagi dang ret ngadwai nga ker khu fi ga ni ke ski no ki mi ki pa sha ki bala ker khu ki khon jo fir ki bala ker khu agar tengu jisu ngadwai amen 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 anh ker khu vi ngai ka yeng jong fi kan long yeng ka bala ker khu ngai pa ka yeng jong fi kan long sha ka yeng ka po pai aga bakin jado bakin jaman sim ada ki ai baro trying ker khu vi ngin say sempat aga wai pat ke episode la sha ga sngi aga Potternet kubla shibun amen